Sesien ni ke por ka mentah ngadan hang ni ban sambiang sai sien ya ka tien ke jong blai ling ba ka ni ke channel jong ka portnet ya ka bangil ai ka teng ru ka keyboard step ai ngo yu blai mentah la jan san snam na ka singi ka singi ki klemes wat an singi ru ban sam ya ka keyboard ka jong blai bat pi ki bala snap bat pi ki bala follow ba ya ka ni ke channel ngai pi singo tu ya ka ba ka tien ke jong blai ka kren bangangai ka tien ke jong blai hi ka lapen kaladur ya pi bat ka tien jong blai kam sa kum ju enrei habangi pediang ya ka kadon ka bor ban pen kala ding ta bang puli ka ni ka por na ka hebru ka nong ka ba sao ka khat ka ba khat ar gong ka tien ke jong blai ka long ka ba im kata ni ka point ka maning ka tien ka jong blai ka long ka ba im balai kalong ka ba im namar bala kren da uta uba im la kren da ublay uba im ubam ju yap sho la kren da uta ubala yap anre ubala khaning kong nakatagi bayap la kren da ujisu namar ujisu uday uktien jong ublay bat ya kata kaktien la persatru da umensim jong ublay ban long jingim tading ta kaktien jong blay kalong jingim tading ta nga kren hakane kasgi lara pikwa ban yo jingim ujisu ong ngawan ban ai ka jingim bakin yo akrahai ru ya ka kabamot I lada fi snap ya kaktien ka jong blay lada fi shashkor ba ya kaktien ka jong blay ujisu ong ngawan ban ai ka jingim apin yo akrahai ya kata kabamot I pinyo ya ka jingim kabadap ka jingim kabapura ka jingim kabakemen ka jingim kabasuk ka jingim kabalight lot da tiap men metru dan tension pi tray men singiru kamen sim ka light lot war kam dan jingte kam dan jingkom kam dan ka jingban khia namar habang idon ni ka tien ka jong blay ngiyo ka jingim but tang kata ka babel ka ong ka taru nang ipule ka shiti ka baneng kong petros kalau meneng kong ka dekat ka ba arpulai ka ong balapan ka yangi balapan ka arsin ngi daga ktien ka baim tading ta kwa ba nang ifi ka singi ka momenta ublay wa ngi ka ktien ya ka bangin puli ya ka bangin shashkor but ya ka bangin imru daga ka ktien kataru ka jing shisha mdei tang bangi don ka jing start ring ya ban don ru ya ka jing shampang bon ki breu ki start ra kim sung tho ya ka ktien ka jong blay ki puli te kinang hanrei ban sngau tho am kim sngau tho namar bam don ka jing shampang tading tam ladangi don ya kata ka jing terang bat ya ka jing seliang ya kata ka jing angnot ban puli ban sngau tho ya ka ktien ublay ubanga shikri uday ublay ubasbon un ayo men sim bakot un ay ya ka bor bapin yo shisha ya to men sim jo ka jing shampang bapin shampang kay ba ni ka ktien jong blay ka kren kay ba ni ka ktien jong blay ka hikay jadi ka ktien jong blay ka thau ya ka kamot kum no pila ban sngau tho shai kedar ya ka bat pila ban ka shiken tien pila ban tho ya ka paso let's say 6000 ne 8000 page ya ka paso jong ka we ka dekat ka ba pipuli na ka ktien ka jong blay tading ta fi dan ka jing shampang pi sngau tho ya ka meaning pi sngau tho ya ka jingmot kabaga ktien ka jong blay ka kren tading ta haba pi pule ka ktien jong blay ka long ka ba im tading ta haba pi yo ka ktien pi dan ka ktien fi shampang ya ka ktien pi dan ka jing im compare jing ka la banwan kan no jing le ka la banwan kan no jing su si jing gus lai kita ki jing sha ban ben jing sha thombor ka jing im ki jing sha leben ka jing im rei la pi dan ka ktien ka jong blay pi dan ka jing im pidan ya ke jikim ka babel ka ong kata ka beneng ba ka khandau ka laban lech no ka ktien jong blay ka nom lech no satya pi play kata fi laban sham no mathias ka nong bar psaur khat balai pusan ka kren ni kata ka khandau ban ka beneng ka laban lech no ka ktien ka jong blay ka nom lech no satya namar ka ktien ka ba im ka ba mi na ka shintur uta ba im padeng ta gi i ba uji sulayap henre ulabi pat baru im madu menta ba ka ktien ka im kata di ka point ka ban kong fidan ni ka ktien fidan ni ka jingim mun ki breu ki den pasti ki penyap yelde ki poisa ka jingpang ka ba penjenjar ki jimut ciperkat balai namar bam da di ka ktien
Kektien ke jong blay ka long ru kum kata ka kaba ai ya kata ka jing shingyam kaba ai ya kata ka jing jathat lane kaba ai shisha ya kata ka jing hun ha ka jing sliang ka min sim ke jong pi dan sibon ki jaga perthai hande ka dan ta ka wai ka ba kata ka long kektien ke jong blay ngakan ma bang kran sepang ka ni ka por ngakan ma sepang unaman udah ubre wapang yang tholi ne wapang yang lengkut but ula persang ban sumar keleng-keleng Henry yo ya kata ka jingpen khia ladan gawai ka khana ka batre ya ka yeng ka jangu ka shakri ya ka tanga ka jangu bagane ka khana ka dai ka Israel bagane ka khana gong ladau kan rat janga undan ba unang ya thu lo pau ba Samaria unjen rayo ya ka jingpen khia tading ta uyo ya kata ka khubor ba udan unang pen khia u prophet unang ya thu lo pa jangu blai shakri jangu blai Samaria anda bu yo ita ka khubor ulai baran syata ba ondau ban penlengkot ya story onda ula ya kendo ya Elisha upai ban suma gawa Jordan nyausin but onda ba yo snow ya kata buha ban suma gawa Jordan uong ta ya kita ki nong senran kita ki nong but jong namarba unaman uday rangba sipai jong ki Syria mo kata ka army lani ta ki sipai jong ki Syria udah commander in chief jong ka kenhun kata ka pertan lani kata ka defense jong ka Syria baru ong kata ka gentian ong ni sipai ke jong ong bani ka ni ka Jordan te dang lae kiwa juga Damascus ka parpar bat ka Abana hatu gini kiwa akim long mo ki ba kam khoi Lani ki bakam bahaban ya kan ka wa Jordan. Hoi kum ki briu teng ni bagi dan ki wei pat ki wa. Ya ka ba ka khamat jong kayu kum ba ka biang Tading time ka kwa badong fi kanam dan da ka wei pat ka wa, kanam dan da ka wei pat ka Ka bala ban pen khu ya ka ta ka jingpang ka bagan jam sim ka jong Ndan ka wei pat ka wa ru ka bala ban pen khu ya unaman ka dei tang ka wa Jordan. Kam dei ka parpar kam dei ka Abana. Tading tangi kektien ke jong blai ba uni hadin ba kita ki nong bot jong kila incest kila penbor kong kenra tose uang usyakri jong blai tang nyusin ban sum ha kene ka wa Jordan kong la wang pi da ka ba kham ban le mo da ka ba kham ban ya kene hatu film da le kata kanutam ka ba suk kene kalong tang mencusum pagum tawlo pen kango polo sum nyusin bagi Bible gitu, bawa anda ladap kata ka nyusin, umi na kata ka wa, umi na kata ka ubreu balayok kia, bagi seni do jong ong kektien ke jong blai, kalau long shisha akum kasni do jong kelung badan kapila ben syam ya kata na arki sim kalau nang besan rut khot panengkong terter, pini ya kata, bau naman uyok kia, bagi seni do jong kalong take kata seni do jong tau kelung badang syuka. La pli plon ani la khoi bet par mdan jing tho shu wat tang khan diat ru tading ta bangi dan ka ktien ka jong blai ka sat gi ba ka pen khoi ya ka donut ka jungi ka pen khoi ya ka jing mut ka jungi ba ka nom dan ka wei ru ka jing tho ka ta ka jing tho dak ne ta ka spot ha ka men sim ka jungi tading ta bangi dan ka ktien la pen ka arsien ngi da ka ne ka ktien ban ngiyo si sayo men simba khot ubalong unong pentengen baru ba ai ngi ka jingon ha ka men sim ka jungi tadi tang ngiyo ya ka jingem ka baar ka tin joblay ka long ka badon bor tadi tam la da fidan ka tin joblay fidan ka bor ba pila ban ya sha fidan ka bor ba pila ban ya le per syaru fidan ka bor ya ka ba pila ban kier bat ya ka ba pila ban pediang Pidon ya kabor ban yu rot i beseng yang lar tham ba pidon ya kabor ya ka ba pin be ya kiksot tading ta pidon ya ka dikaktin pidon ya kabor ban mano bam kwa ya kabor baro ngi kwa ya kabor bat gidon ki breu ki ba pelot ki kror ban yo ya kabor han re kata kam mentoy lemdang yo ya ka ni kabor ke jong play kabor ke jong blai kawan ladangi don ye kektien mar kektien ke jong blai kalong ka ba bat ka badon bor gi don ye kektien ke jong blai ngilaban be syaitan ngilaban penram ru wat ye kita ki jing pen soy
kijing temu besniu kijing ubaro Jisu ang ikata bom tang do kupu hi bo breu nem ande da kaktin baro ka bami na gishintur ka jong blai u Jisu kren haba u soitan uwan man penshoy u but haba u kren ngi u soitan u haban petno na marbo Jisu padan kam da kaktin tadeng ta ko abang ifi ka ni kasngi manta kadan ka bora kaktin la piang ru Pidon ni kata pidon ni kaktin jong blai apa pidon ni kaktin jong blai pidon ni ka bor balada piang ru itu lomba ban ken ria un ken ria ladau he kan no ladau mayan kan no ru lada pidon ni kaktin ke jong blai hapo ka don jong pi bar ringkat ba ka jingat ke jong pi kren kat kum kaktin ki lomba baro ken ria bat kita ki kenro ki barben bat kita ki kenro ki bascam kumbaga long ke kenro Jericho baro kin tua haka shiklip mat lada pidon yakani kaktin ka badon bor haga jingem ke jongpi sa ka balai kaktin jomblai ka khamnap ban ya kata ka white lam arliang serti tading ta ko abadong ifi ya pidon ka kaktin ka jomblai pidon ka atiar ya ka bapila ban yale igi boitap jong soitan pidon ka atiar pi habang ilele thma tip yang ni kawai kalau sipai ulit syatma klem atiar lati kenabi ba uniap tading ta pangidon ni ka atiar ke jong blai ngila ban ya dai ladi ban ngila ro bandung ban tenra ya kita gi bor juga jingdum tading ta ka tin jong blai ka di double edged sword ka di kabala ban job ya kata ka bakin jado wat ya kata ka bakin jamin sim ngidon ni ka tin ke jong blai kawan ban attack ka jingpang ha kata ka bakin jado ngi kren ni ka tin ke jong blai kawan ruah ka bagin jamin sim gidon ka tin ke jong play kata ka bagin jamin sim kalaban attack ke jimut perkhat ke jongi ya ka donald ke jongi ya ka jing im ke jongi hinrei habang gidon ka tin ka white lam ke jong play ka balong ka tin ke jong o ka mat lot la ong ru ba ka tin jong play ka long kata ka white lam jong min sim ka white lam jong min sim tading tam ai ngu i play magidon ni kaktin jong blai kini kaktin jong blai em crowd kata-kata ka dan bor kata-kata ka ngam sido kita gising bar sita gi clench ing bat ka kaktin ke jong blai ka ang ba ka pedya klat ri ka jigim bar ka mensim ya ki mat gi clench ing kalaban mat wat ya kata ki ki bakin jaman sim ka ba fim ira ka khmat pidani kaktin kata akan pendekut arliang kabisharu ya ka jimut pidani kaktin kaktin ka bishar ka jingmut jong fi namar kaktin ka jong blai ka ped sange lada phimut ban perkhat ka basniu na ban le ka basniu pidani kaktin jong blai si ka bishar ka jingmut jong fi ban le ka babha ban le ya ka basniu ban le ka babha ban kiar na ka basniu tadin ta ka ban fi ni kasngi menta pidani kaktin jong blai ro maka bishara ke jingmut pe ke jing temu jong ka danot ding tangi tip ya ke ne kawai o try jongi du try bo kraw ubadon bor bat ubala baro ding tangi duai o try unang kerkui fi i duai bo try unang pensle fi i duai bo try unang pendap fi da ke ne ka ktien ding tangi sami ne ka ktien na ka singi na ka por na ka benta ke jing mentoy ke jong pi la nga perkhat nam tai la ding ala biang Hendreng aku ban sam lang ya kini mar bang iet pi ba pin yo lang ya ke bang ngayo ya ka ba pin yo pediang lang ya kata bang pediang bat ya ka ba pin la ban ya kemen lang kum bang kemen traun ker kui fi aku ban duai nam ta jong fi ani ka por minta traun ka por nga duai ker kui ni kon ki jong me begin la ban pediang ke ktien begin champang ke ktien begin yo shisha ya ke ktien begin dap ke ktien nga duai nga ker ku Paktin jome long sembai si sin balabet onam long len ai ngitip ko konrai on mi slut on mi sla on mi ko konra try utau ding ba bar kita ki sla ba kita ki so ba kita ki jing mi ko try na tau ding ban long jing ker khu ablai ker khu me ko pa nginget ba ne ding ba ulong ding ba ki wei de ki sim kin yo ban ri tengen nginget ko konra ki wei de ki bri kin yo ban ri tengen na ga jing mi jong pi na mar fi don ni ka ktien na duai nga ker khu pi ang ni ka sngi agar tengu jisu amen but amen Try ker kui pi ngin sai shambyang shai ka sngi hagawai pat ka kubor step kuble shibon blai ka buram jo amen praise the Lord